Ha ka kyrteng u Kpa, bad u Khun, bad u Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para ba ïeit, ha ka Gospel mynta ka sngi, katkum u Mathaios, ka lynnong ba 16, ka dkhot 13 haduh 23. Ka don kawei ka bynta kaba U Jisu u la kylli ïa ki apostol, "Phi pat, phi ong nga long uei?" U Simon Petrus u la jubab, "Me long U Khrist, U Khun U Blei ba im." Hynmen bad para ba ïeit, ha kum kane ka por jong ka pandemic, haba ngi ïakynduh ïa bun ki jingeh ha ki bun ki liang, shu buh la U Jisu u kylli ïa ngi da kane kajuh ka jingkylli, "Hato phi ong nga long uei?" Kaei keiñ ka jubab kaba ngi dei ban ai, bad kaba ngi lah ban ai ha U Jisu? Ba nga ngeit skhem, wat lada ngi long kumno kumno ruh, ha ka hok, ha ka shi kyntien, da ka jingngeit kaba ngi la ïoh pdiang, ngin ai ïa kane kajuh hi ka jubab kaba u Simon Petrus u la jubab, "Me long U Khrist, U Khun U Blei ba im." Bad ba ïai sumar ïa ngi na kawei ka por sha kawei ka por, wat hapdeng ki jingeh kiba bun. Ngim dei ban artatien ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Ngim dei ban phai lyndet na u. Ngi dei ban pyrshang katba lah ban don ryngkat bad u, kyrpang eh haba ngi kynduh kum kine ki jingeh kiba bun. Mynta ka sngi ruh ka dei ka sngi kaba kynmaw burom ïa ka ïingmane bah hapoh Italy, kaba la ai ha ka nam ka kyrteng jong ka Maria, ka kmie jong U Blei. Ngi duwai ba lyngba jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti kum ka kmie jong U Blei, kum ka kmie jong ka balang, bad ka kmie jong ngi iwei pa iwei, ba ngi ngin nang ïoh ïa ka jingaiei ka jong U Blei, kyrpang eh ka jingkoit jingkhiah ha ka met bad ka mynsiem, ban ïa shakri ïa U Blei man la ka sngi. Ha kane ka Mass Bakhuid ngi ainguh ïa U Blei ryngkat bad i Kong Anita Kharbani bad ka ïing ka sem, ba ki la ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ba U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta i Juliana Mawlong, ïa i Banrilang Mary Pathaw, ïa i Balathew Sotun, bad ïa ki jingthmu ka jong ki ban eh ka rngiew ka rwiang, ban ïoh ka koit ka khiah. Ngi duwai na ka bynta i Quincy Mary Lyngdoh, Euphrasia Mawrie, Pynjanai Dkhar, i Felika Nongbet, bad Marba Kordor Nongbet ban ïoh ïa ka result kaba bha. Ïa i Rilang Daklin Mawrie, Peter Mawrie, Mertilin Kharbyngar, bad ïa baroh kiba donkam lem ki jingduwai ka jong ngi, ïa kiba pang kiba shitom, ba U Blei un ai noh ha ki ïa ka jingkoit jingkhiah ba kham kloi, bad ïa kiba koit ba khiah ba nang theh ka jingkyrkhu kyrhai kiba donkam ha ka liang ka met bad ka mynsiem. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta ki mynsiem kiba U Blei u la khot noh sha lade. Ïa i Josephine Doling, Paulina Syiem, Clotilda Mawrie, Matilda Mawrie, Matthews Jerwa, Plir Mary Kharbyngar, Pynsuklang Mary Kharbyngar, Ïalapmon Mary Kharbyngar, Faustinus Spin Marboh, Jonas Marboh, Lias Marboh, Sylvester P. Pyngrope, Martha Marboh, Stanley Pyngrope, Trick Marboh, Tophas Kynsai Marboh, Lambok Marboh, bad Kedik Masynting. Ba U Blei ha ka jingïeit ka jingisynei ka jong u un ai noh ha ki ïa ka jingsuk bneng ka bymjukut. Ngi pynbit pynbiang ïa lade ban pdiang ïa kine ki jingkyrkhu na U Blei da kaba sa shisien ngi pan map ïa la ki jong ki pop. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat bad da ki ktien, da ki kam bad da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel ba ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. To ngin ïa duwai. Ko Blei Kynrad, me la ai ha ki riewngeit jong me ïa ka jingkmen bad ka jingkyrkhu ban ïalong barabor kiba koit ba khiah met bad mynsiem. To ai ba da ka jingduwai bad ka jingïasaitlem jong ka Maria theisotti, kin ïada bad btin lynti ïa ngi ha kane ka pyrthei shong basa, haduh ba ngin poi sha ka jingsukneng jong ka jingim lawei. Kyrkhu kyrdoh A Blei Trai Kynrad ïa kine ki hynmen ki para kiba la wanrah ïa ki jingthmu bapher bapher ha ka duwan ka dupat ka jong me, ban pynurlong ïa ki baroh katkum ka mon bakhuid jong me, ba kiba pang kiba shitom kin ïoh noh ïa ka jingkoit jingkhiah, ba kiba koit ba khiah kin ïoh ka jingïada ban lait na kino kino ki jingwit jingwai jong kane ka pyrthei. Bad ïa ki mynsiem kiba la mekot noh sha lade, to ai noh ha ki ïa ka jingsukneng ka bymjukut. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad u synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom.